jungkwa jong pai ba bala ya kendu ak poch po la thang ba ngade ban ya ben gani kam shkwat ba ar kholong ba hadian ba ki jingwara ki atli ki blog bangila join ya sek NPP kamdei bangi suphat na kanun ko seng ndai ka sudai ba ni kwa bon ra hok ya ta ka jingdon kam jong pai ba nila sacrifice sila de namta kadong katha ki jong ni den dai pat ka result kolong tu ndai mata pat kolong ba hadian bangila ya surum seneng kat bangila agam ki pot ki ladap ni bo pat ba usha le ben ha bat gan kata ka jing angnut kum bangi angnut mengi kolong sa ba kita kam ki bangi tmu maka pot sa pot de ben pun urlong lagi bat kene nak dikadaw wala da kadik kam MDC ka ber makna ndai ka jing i jonga kolong ba habangi don hak sarkar ni don kita kalat keliti dadangi pois ka thong ban ai ka jing ra bi koi ba bat bon ba ta ka jing kala pois ka thong kolong ba ka jing mo jing bakha jong pai ba menta kala phes bak la ba kam nong su kumbenen ka MLA election a jara pulai menta pai ba la su tho ya ka jing don kam jong constituency ka jing e jong constituency ka jing thrang jong constituency bat habang aya keleng ki pai khmat bat ki ong lu sanga ba pihak bania kum uri orang ba e khani kam krang bangila berwala e ta ka jing kala por bangin kendit benreu hakne ko por bat la dangim kendit benreu menta sai perkhat hi mapi kan long no ti tang itahi ko apun ai ba nam ko abun keren jrong than bakan kita ayan ura yan Nangkong usap ngakwa ban ai kubli kam tam ya kinong ilam kinong syan badai maki kiba ko ai nga balong kun kotong jumali od ni sya la don wei rangba na poram rai ba ilong ikotong jumali handai ki ni nong ilam jongi ki der si jongi kim yamon ni i pada ngata kila mi bujlino namanga hajka jong itai ngba iba bi ai nusai di mata ngalong kertong officially jong u MLA jong rai jengam di ngalabu akmat deh mata ya ka jing thu junga datang poi ka thong ba akwa ban penek pusa ya khando siap kamtam ya ka jika jungi nama de ka jika balong border area ni haban ya trei bah ni pej bah makibun taki jika jungi kelon phai bang sha sam dan kepala don bang shamek sha sam bach megler ka don lawan ina keleng junga ban meli ni kwa ban trei kat ban meli khnang ba ngin yo jing toy ka karam rai jungam ro kowe bat ka jing thu junga mata kalong ba akwa ban trei harkat kumeli kenang banwara sibun kijing penroi par ha kane konsi ramrai kejungi namar man kane pemeli la job na independent dina kaleng kejung ngaro kwa ban khuni kan election na kaju hi ka group jung meli ma beli ni job na independent ki pajba ki i yangi kila jid yo meli jungi na group independent ngaro menta ngakwa ban kenria kan urim kumba we meli job na independent ngaro ngakwa ban khun na independent hi kenang balada ni job kasuk ingi ben kam ma beli ni don po independent la ban te ingi ma beli ngi independent ni kaling junga tangki di jung temu di na kaling jung meli ban kan beng nambar nga kwa ban ye trade kar pe meli ban wara ya karoi kepar di lor kita ki border issue akwa ro ban trelang ban meli namar ndala job kum MDC automatically ngaru kum MDC ngala melong member jung border tingala ban syakri ngala ban ya sendan ban meli na kepor ya ka jing yakun ban no handai nga comments kemba lese mangala don pa ha ulang jing job lese di kiwi political party bat lese kiwan wan baar